uwe orang ba bolong try ko dukan no light nang jing ja bosi klam kanu no jing man saw ka ba ulang yo thia lengai ha pleng jing oi jong kamit hadin ba ko ke trok la ban rat ke dukan jong u ka ba klam yo ngoi ai ka talong khubor lai thu ba ka te jing ja la ja ka ba te rong ba ulang yo thia ha po dukan ka we ke trok bakit ko ko registration number S01JC khalai not iwe ka ba na ki thany rilum jen tia ka ba thu ban chi ban la ka ba ni han ka le ban rat ke dukan di kwai disket jong u ban harut surok ba National Highway 6 hamar bapoi ki benta ka snong umrik sai river district next step ngam yong ka artre urum phang aja sa nakre ki jinja la suba bo te no nya yong te trok ba shu sam thia ba ka bo umla shu ban krai lagi khmat na jing sam thia bat umla shu ban te la kam ya kali ka bo nya bat klap long yu ban rat be ye ka te ke dukan katlong khubor kai thu ru bakat kum ka te jing syarat ka te ke dukan de te try dukan usatip tat nda la kendit nak ba yo thia ba klam man saw ai